Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kubleye pi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Sa shispa khandai ngut kilong yeng ha kawei ka ju ka yeng. Ka shnong Baktawang ka badon ha North East India mizoram ka don ni ka long yeng ka bahe tam ha prathai. Layathu ba uziona chana ude ukli ubahe du ha ka te ka long yeng bat ka badon ha du shispa khandai kilong yeng. Layo jingtip ba uziona chana ulaklat no namar ba udon ka jingpang high blood pressure ba diabetes bad ulaklat ha usnem arhajar arpuwe haga karta ka ba nyof nrusnem bad ula no ya ka longyeng ka ba phlatam ha prathai Shushu layo thu ba uziona chana udon laipu prangut kilong bad prab khandai ngut ki khun bad laif ngut ki khun ksiu Wat la uziona chana ulaklat no nagani ka sla prathai Henry ki lok bar ki khun jong u kim shem la phet no nagatay ka long yeng Henry ki dang ya sa lang bet haju bar ki abut ya ka rule ka an ka bla dep ban bu da uziona Hagapor ba uziona udon khat news nem karta ulaya tho e ka lok ka baning kong jong u bar ula ong ba uya tho kumba shi phongut ki long ha ka shisnem bar ula ong ru ba ki lok jong u ka jakathia ka don hajan ka kamra thia jong u Haga jingya kren jong u berkilat pathai kubor haus nem arajar khatway. Uong ba udang kwa ban pinhe shu ya kalong ying jong u. Bat uong ba udang kwa ban ya tho biang. Bat ula ong ru ba uday ubriu uba don bok tam ha ka prathai. Ban yo ban pen bat lumlang ban yarap bat ban kershan ya kibriu. Kani kalong ying kabahe bat kabaphertam ha ka prathai. Bat kalayo ru ya ka Guinness World Record ha ka world largest family.